Khublei ïa phi ki paralok ba ïeit ba ïa shim bynta ha kane ka jinghikai niam ba man la ka taïew, ka sngi nyngkong jong ka taïew. Nga pdiang burom ïa phi da ka jingkmen, da ka dohnud, da ka mynsiem ha kane ka step ba phyrnai jong ka taïew. Bad nga kwah ba kane ka step ka long ka step ba phyrnai ïa phi, ka sngi baroh shi sngi ka long ka sngi jingkyrkhu ïa ki kam ki jam jingthmu jong phi. Te namar kata ngin sdang ïa ka jinghikai niam jong ngi da kaba pdiang burom ïa U Blei, ngin khot ïa u da ka jingduwai jong ngi. Ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Blei Trai Kynrad, ngi ainguh ïa me namar kane ka step sngi nyngkong jong ka taïew. Me la kyrkhu ïa ngi baroh shi taïew, me la kyrkhu ïa ngi mynnin, khamtam ba miet ngi la ïohthiah jai, ba ngi la khie na ba thiah, sdang ban leh bun kine kitai. Ha kane ka step, ka kam ba nyngkong ba ngi leh ka dei ka kam hikai niam. Kyrpad ma Blei, kyrkhu ïa ka jinghikai niam jong ngi, kyrkhu ïa ki paralok baroh kiba shim bynta ha ka jinghikai niam jong ngi. Ai ka jinghikai niam ka long ka jingmyntoi ïa ngi bad ïa kiwei de ba ïakynduh ïa ngi ha ka jingim man la ka sngi jong ngi. Te namar kata sngewbha kyrkhu ïa ngi. Ngi pan ïa kine da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. Te nga pynbud ka jinghikai niam jong nga da ka jingpule na ka Gospel jong Mathaios, lynnong 19, 16 ter ter. Uwei u briew u la wan sha U Jisu, u la kylli, Ko Nonghikai, ka kam babha aïu nga dei ban leh ban ïoh ka jingim bymjukut? Balei phi kylli ïa nga shaphang ka babha? La ong U Jisu. Don tang uwei u babha. Lada phi kwah ban rung ha ka jingim, to sumar ïa ki hukum. Ki hukum aïu? U la kylli. U Jisu u la phai ktien. Wat pynïap, wat klim, wat tuh, wat shukor, to burom ïa la u kpa bad la ka kmie, bad to ïeit ïa u para briew kum ïa lade. Nga la kohnguh ïa kine ki hukum baroh, la jubab uta u samla. Te sa kaei nga dei ban leh? Jisu la ong ha u, Lada phi kwah ban long uba bah janai, khie bad die baroh kat kaba phi don, bad to ai ïa ki pisa ha kiba duk, bad phin sa ïoh ka spah ha bneng. Nangta ale to bud ïa nga. Haba uta u samla u la ïohsngew ïa kane, u la thang ïong bad u la leit noh, namar u la long uba riewspah shibun. Te U Jisu u la ong ha la ki synran, Nga ong ha phi, kan long kaba eh da shisha ïa uba riewspah ban rung ha ka hima bneng. Sa kane nga ong ha phi, ka kham suk ïa ka ut ban rung lyngba i thliew thyrnia ban ïa uba riewspah ban rung ha ka hima U Blei. Haba ki synran ki la ïohsngew ïa kane, ki la lyngngoh ngaiñ. Mano te ba lah ban lait im? Ki la kylli. Jisu u la peit thlip ïa ki bad u la jubab, U briew um lah ïa kane, hynrei U Blei u lah baroh. Ka Gospel jong U Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Paralok ba ïeit, nga kwah ban ai jinghikai mynta ka step na kata ka jingpule kaba sngewtynnat ba kren shaphang uwei u samla ba riewspah, uba bha shisha u briew. U la wan sha U Jisu bad u la kylli, kaei ka kam babha nga dei ban leh ban da ïoh jingim bymjukut? Te ïaroh une u samla u don ka jingmut ban ïoh ïa ka jingim bymjukut. Ka jingkylli jong ngi mynta ka long kane, hato u da kwah shisha ban ïoh ïa ka jingim bymjukut? Ngin jubab ïa kane ka jingkylli jong u. Nyngkong, imat haba sdang u don ka jingmut kaba bha, u kwah ban ïoh jingim bymjukut. Te u la leit sha U Jisu ban kylli, kaei nga dei ban leh? Te ban ïarap ïa U Jisu, u la ong, to ban pynïoh ïa ka jingim bymjukut, bat ïa ki hukum. U la kmen uta u samla, nga la bat ïa ki hukum. Jisu ruh u khlem pep, u dei ban ong, shabash samla, phi la leh bha. Hynrei ngam ban ong ïa phi kawei, Jisu. Lada shisha phi mut shisha, phi da kwah shisha ban ïoh jingim bymjukut, te nga ong ïa phi, to die ïa ka spah jong phi, ai ïa ka ha kiba duk, ale bud ïa nga. Are uta u samla uba la ïohsngew ïa kata, u la thang ïong, u la leit noh da ka jingsngewsih. U la klet ïa ka thong ba u kwah ban ïoh jingim bymjukut. U la leit sha u Jisu tang ban kylli kaei ba u dei ban leh ban da ïoh jingim bymjukut. Te namar kata kaba ar, une u samla ka shai kdar ba um mut shisha, um da kwah shisha ban ïoh ïa ka jingim bymjukut. Balei? Namar haba u la ïakynduh ïa ka jingeh kaba u Jisu u ong, phi hap da die ïa ka spah ka phew jong phi, u la kynran die noh. Te kane ka jia ha ka jingim jong ngi ki briew. Bun kiei kiei ba ngi leh. Ka jingbuit jong ngi u Jisu ka long, lehse ngi don ha khmat ruh ka jingmut ban long ki briew kiba bha. Suki suki kata ka jingmut jong ngi, la ïakynduh jingeh, ki wan ki jingeh hapdeng jingim jong ngi, ngi kynran die noh. Kaba mut, ngim mut shisha ïa kaei kaba ngi kwah ban leh. Tang sdang hooid, ha ka jingmut jingpyrkhat nga don kane ka jingmut, ngan leh ïa kane, ngan leh ïa kata ban ïoh ïa kane. Na ka duh jingeh, da wan ki jingeh hapdeng jingim, hapdeng kata jingïaleh, ngi pynleit phai noh sha ka jinglong bamshuwa, bad ngi klet ïa kata ka thong kaba ngi la mut ba nga kwah ban long babha, ba nga kwah ban leh ïa babha ban ai jingim ïa nga. Lada phi phai sha ka imlang sahlang, ha ka shongkha shongman, haba sdang ki arngut ki ïamut bha ba ngin ïashong ban ïaineh, ïalong shi kurim haduh ba kut jingim. Tangba ha ka jingïaid lynti kum shi kurim, ngi kynduh jingeh, kynduh mawsiang, teng teng ngi ïaphet noh, ïehnoh kata ka jingkwah, bad kata ka jingkwah ka ïathuh ïa ngi ba naduh ba sdang imat, kito ki briew kim don ka jingmut kaba shisha. Ki da mut shisha. Kaba nga kwah ban hikai ka dei kane. Kano kano ka kam kaba ngi leh, la ka jingdei para briew, la ka jingïeit ïa U Blei, kaba mut ngi da mut shisha ïa kaei kaba nga thmu, ïa kaei kaba nga kwah. Are uto u samla mynta u la fail, kren na ka ktien phareng, u la fail. Nyngkong u kwah ban ïoh jingim bymjukut. Hapdeng ka jingkren bad u Jisu, shiteng ka jingkren, sngewbha u la lah bha. Bad u Jisu u ong, tang kawei phi donkam. U ong, ngam lah, phet noh. Te kaba mut, um da mut shisha ba u kwah ïa ka jingim bymjukut. Ban pynshai shuh shuh ïa kane ka jingong jong nga, to ngin phai sha kato ka Gospel jong Lukas, ka lynnong kaba 9, 57 haduh 62. Lai ngut ki briew ki kwah ban bud ïa u Jisu. Ba nyngkong u ong, Jisu, nga kwah ban bud ïa me. Jisu khlem ong ei ei bun ktien, u ong tang kawei. Kynmaw paralok, ki sim ka suiñ ki don ka jaka ban rieh, na u slap na ka lyer, ka skum halor na dieng. U khiew u khun, ki myrsiang ki don ki thliew ba kin rieh na kine kitai ha thliew. U khun u briew um don ban thliew, um don ban rieh, um don jaka ïing, um don ïing, um don jaka rieh. Te lada phi kloi kumta, ale bud. Uta u briew ba ïohsngew ïa kata u pdeng kam long. Uta u phet noh, u leit noh. Ka mut um mut shisha, haba u leit u ong, Jisu, nga kwah ban bud ïa me. Dei ba u mut shisha, um dei la ong em, ngan trei shitom. La ngam don jaka rieh, ngan bud ïa me. U leit noh. Beit. Bun ka jingleh jong ngi teng teng, um da mut shisha. Ngi la shu ong ngarmei shyntur, ngi la shu mut ha ka jabieng jong ngi. Ba ar. Jisu, nga kwah ban bud ïa me. Shabar Jisu wan, te shah ïa nga, la ai khublei shuwa ïa kiba ïeng ha sem jong nga. Um donkam. Oh, nga dei ba khadduh, sa tom lei lei. Um donkam. U ai Jisu kawei ka nuksa. U briew ba lur ïa ki masi ha lyngkha, um phai dien. Lada u phai dien, ka jinglur jong u, kato ka lyngkor ba lur ka lyngkha da ki masi, kan pynmong ïa ki mrad, ïa ki kjat jong ki masi, kam long. Te kaba mut uto u briew, Jisu u ong, shisien ma phi la don kawei ka thong, wat phai dien shuh. Uto u briew, haba Jisu u ong em, donkam ba la ai khublei, la bud ïa nga mynta kumne, u khlem bud. Beit, u don ka jingmut ha ka jabieng, ka jingmut ba ngan bud ïa u Jisu. U thrang eh, u don peit jinglong jong u ba bha eh. La wan ka Jisu batai kawei, ban bud ïa nga, dei ban im ïa kaei kata ka jingthmu ka dawa. Ka dawa ïa u kumba un ïehnoh ïa kiba ïeng ha sem, donkam ba la ai khublei, bud ïa u. Uto u samla, ba nga ong ba nyngkong, u samla ba riewspah, um tip kaei ba kata ka jingangnud jong u ka dawa. Ynda ka la wah, ka dawa ïa u, kan ran dien noh. Balei? Nga la ong ïa ka, nga la shad ïa ban long tang me, me lei, ïoh ïa ka jingmut. Jisu, nga kwah ban bud ïa me, u Jisu, shabar wan bud ïa nga. Te u ong, shah shuwa ïa nga, nga la tep ïa kiba ïeng ha sem ïa i mei i pa jong nga. Jisu, ai kiba ïap kin tep ïa kiba ïap, te shu shyrkhei, shu eh kata ka jingong. Kaba mut Jisu u kwah ban ong, lada phi mut shisha, Phi dei ban long bakla ba ïehnoh, wat ïa kiba ïeit ba thoiñ, wat ïa kiba ïam. Tangba uto u briew um da mut shisha, dang lah ba sor leh kumne, leh kumne, leh kumtai. Te kata kam dei ka jingbud ïa u Jisu. Te ngi lai ngut, lai ngut kito ki briew ki fail ha ka jingim jong ki. Phi peit ïa ka jingim ki apostol. 12 ngut ki apostol. Jisu ba la khot ïa ki ban bud, ban long ki nongtong briew. Ki da bud Jisu sngewtynnat ki kmen ha ka sngi khadduh ha kaba Jisu leh ban shah shitom shah ïam. Ki kyndit thret. Are, ka jingbud Jisu pleng ka long kumne. Ïa ngi ruh kin sa pynïap, ki phet noh baroh. Ki shet kylla ïa u Jisu. Petrus u len ïa u Jisu. U Judas u die ïa u Jisu. Kiwei ki phet, Jisu da leh ban mad ïa kito ki jingeh marwei. Ym don ba synran ïa u. Balei? Namar ka long kaba eh. Kane biang ka hikai ïa ngi ba wat ki apostol haba sdang kim da mut shisha, kim da sngewthuh shisha kaei kata ka jingbud ïa u Jisu. Ka jingbud Jisu ka da wad kumto ban shah shitom shah ïam. Dei na kane ka daw ha Gospel jong u Mathaios lynnong 6:24, Jisu u ong, lada phi kwah ban bud ïa nga, bah ïa ka diengphna. Katno ngut ki nongbud jong u Khrist ki sngewthuh ïa kane? Katno ngut ki da mut shisha ba ngan long ki nongbud u Khrist, ngan long kum u Khrist, alter Christus, ba ka ktien Latin kaba ong. Ngan long kum u Khrist, ngan im kum u Khrist, ngan ïaid kum u Khrist, ngan pyrkhat kum u Khrist. Phi, ka mut ba ka jinglong nongbud jong ngi, lane ka jingleh jong ngi, lane mynne nga la ong ha ka shongkha shongban, ngam mut ban kren beiñ ïano ïano. Nga mut ban ong da shisha bunsien, ngim da mut shisha. Da ngan mut shisha, ngan leh bha shibun. Kan long da kumne. Ki apostol, ki ar ngut shipara, Jakob bad Ïoannis, ki pule Gospel jong u Mathaios, lynnong 20. Ter ter ka kmie ka ïalam ïa ki, Jisu, ai jaka seh ïa kine ki ar ngut ba kin shong wei sha ka diang jong me, wei sha ka mon jong me. Jisu jubab ïa ka, kong, kam dei jong nga ban ai jaka. Hato phi mut shisha ba khadduh ki sngewthuh ba ki mut shisha ban leit shong sha ka diang, ban long sha ka diang ka mon Jisu? Hadien kata, da batai Jisu ïa ki, te ki sngewthuh, ne kim da mut shisha. Bunsien kano kano ka jingleh jong ngi, jingkwah, ka shu sdang na jabieng jong ngi, ka shu kut ha ka jingmut. Ynda kato ka jingkwah, kato ka jingmut ka dawa na ngi ban leh ei kaba kham shitom, ngi kynran dien noh. Ngi kynran dien noh. To ngin phai sha u Jisu. U Jisu u don kawei ka thong. Ngi pule kitab sha ki nong Hebru, lynnong 10, 9, 7 ka ong, u ong kane ka ktien ka ong, hangne ko Trai, nga don ban leh ïa ka mon jong me. Ba ngi peit ïa ka jingim Jisu, u ong barabor, nga don hangne ban leh ïa ka mon uta ba la phah ïa nga. Ban leh ïa ka mon jong uta ba la phah ïa nga kam dei kaba suk. Hap bah ïa ka diengphna, hap phai la ka jong ka jingim. Te u Jisu u sngewthuh, u da mut shisha ba ïa nga, la kha, la mang ban leh ïa ka mon jong U Blei. Bad u leh ïa ka mon jong U Blei haduh ka jingïap. Hooid, ki bun ki jingpynshoi, ki bun ki jingeh ba khanglad ïa u. Phi kynmaw na ka Gospel jong u Mathaios, lynnong ba 4, wei haduh 12. U ksuid u la pyrshang ban pynshoi u Jisu ban leh lai tylli ki kam bym long. Ban leh ïa ka mon jong u ksuid. Jisu u ong em. Jisu u la kyntait ïa kito ki lai tylli ki jingpynshoi. Bad u ïaineh, bad u da shisha, u da mut shisha ban bud, u la bud shisha ka haduh ka jingïap halor u lum Kalbari, ha ka diengphna, bad ha ka sngi ba lai u mihpat na kiba ïap. Ban shai shuh shuh, to ngin pule na Gospel jong u Lukas, lynnong, to ngin pynkynmaw ban ong, na Gospel jong u Lukas, lynnong 22, 42. Kato ka sngi ba u Jisu u dang pynsa ha kper Gethsemane, shuwa ban bah ïa kane, shuwa ban shah shitom shah ïap. U duwai, ko Pa, lada ka long kaba lah, ai kane ka khuri kan lait noh na nga. Ym ka mon jong nga, ka mon jong me. Peit, Jisu shah pynshoi kum u briew, kum U Blei, ban phet noh na kato ka thong kaba ma u, ka jingangnud, ka jingkwah jong u, ban mut shisha, nga dei ban leh ka mon jong U Blei. Ba mih na kato ka kper Gethsemane, da kaba bah, da kaba shah pynbah da ka diengphna, la ïap. Kane ka dei kata. Haba ngi leh ïa kano kano, ka jingkwah jong ngi kano, da mut shisha ïa ka, ym dei shu tang ka jingangnud, tang ka jingkwah, ong phareng, tang ka good intention. Good intention, ka en noh, shu kut noh ta good intention, khlem pyntreikam da ki kam. Kano kano ka jingkwah, kano kano ka jingangnud, dei ban don ïa ka da ka jingmut bha jong ngi, bad kan long kam, lada ngi leh ïa ka da ka jingtrei shitom jong ngi, da ba ïaineh ha kato ka jingkwah, ha kato ka jingmut shisha jong ngi, lada ngim ïaineh kam long. Phi phai sha ka jingim briew jong ngi. Pynshem shisha ngim ïaineh. Ngi mut ïa nga mut mynta la shah da kumwei. Nga da kynmaw hapoh ba la leit ha high school. Ka pule kato ka poetry ba la thoh da i Ma S J Duncan shaphang ka mynsiem ba shynrang. Ka mynsiem ba shynrang. Ka jingjop ïa kano kano ka kam, ym dei haba bun paid. Ka jingjop ïa kano kano ka jingkwah, wat hala phi long marwei, haba don ka mynsiem ba shynrang, ngi ïaleh ïa ka, ngi thom ïa ka, bad haba ngi don, ba thom ïa ka, Nongthoh u ong, ngi poi sha ka jingjop. Kata dei ban don. Ïa kano kano ka jingkwah jong ngi, lada ngim don ka mynsiem ba shynrang, kaba mut ba ka mynsiem ban tur, ka mynsiem ban ïaleh, ka mynsiem ban ïakhun. Kynmaw paralok, ka jingim jong ngi ka dei jingim jingïaleh. Nga la ong ïa kane bunsien, lada ngim ïaleh ki dei ki briew ba la ïap. Te bunsien ngi la ïap. La shah rem ïa ki, la duh ïa kaei kaba ngi kwah, ïa kaei kaba ngi la thmu, ïa kaei kaba ngi mut, te ngi long kiba la ïap. Te ngim ïaleh. Te namar kata kum ong utu u nongthoh, nga da sngew kynmaw, ïeit, kwah burom ïa i, ba ong ka mynsiem ban shynrang. Ïap don kane ka mynsiem ban shynrang. Ka jingïaleh, ka jingpynshoi kaba bun ban ïoh ïa kata ka thong jong ngi. Ba ngi ïohsngew mynta wat u Jisu u la ïakynduh ïa ki jingpynshoi bad u la jop ïa ki. Kaba mut u da mut shisha, kane ka dei kam jong nga, nga dei ban pyndep ïa ka. Kane ka dei ka jinghikai kaba nga kwah ban hikai. Te balei mo ngi rem noh, ngim lah ban pyndep ïa kaei kaba ngi da mut, ngi mut ban pyndep ha ka jingim jong ngi? Kaei ki daw mo? Nga kwah ban buh katto katne tylli ki daw. Nga don kane ka thong, nga kwah pyndep ïa ka. Te ba ïa system lynti nga kut noh, nga sangeh noh. Balei? Kaei ki daw? Nyngkong, ngam don ka thong. Ngam don ka thong. Kane ka thong jong nga. To samla mynne, ngi ïohsngew samla riewspah mo. Bad ka thong jong u long, nga kwah ban long ba ban ïoh ka hima ka bneng. Kato ka thong jong u. Hynrei ka la shu kut tang ka thong. Um shym pyntreikam ïa kata ka thong. Te haba nga don ka thong, nga dei ban wad ruh ki lad kumno ban ïoh ïa kane ka thong. Ka la shu kut tang ka jingbiang, ka jingbiang jong nga, kam ngim pat poi thong ei ei ruh em. Te ba ngi rem ha kato ka jingïaleh jong ngi, nyngkong ngim don ka thong. Ngim wad lad kumno ban jop, ban ïoh ïa kato ka thong, kaba ar, ngim don ka mon kaba skhem. Ka mon kaba skhem. Strong will, nga dei ban ïaleh, nga dei ban ïoh. Ngi tlot, ngi tlot ka mon babha jong ngi. Kaba lai, ban ïoh ïa kano ka jingkwah jong ngi, ka jingangnud jong ngi, ba ka da mut shisha ïa ka, nga hap don ka mynsiem rai kut. Ïa kane nga kwah, nga rai kut. Long katba long, ngan ïaleh. Bun ki briew kim ïaleh. La ka jingbud ïa U Blei, jingleh bha, kam babha, lane ka shongkha shongman. Ban jingeh ngim ïaleh, da hap rai kut, da hap rai kut, ngan ïaleh. Nga rai kut, kane ka thong jong nga, ha khmat duh, ngan ïaleh, ngan wad lad, wad buit kumno ban ïoh ïa ka. Nangta, ban ïoh ïa ka thong, nga pan jingmut. Mano ngi pan jingmut? Pan jingmut na kito ki briew ba la experience, kiba la mad ïa kito ki jingeh. Ha ka imlang sahlang jong ngi, shibun ki briew ba la mad, kiba la leh, ba la jop ka jingim jong ki. Bun bah ki briew. Ngim ju kylli, ngi shu ïaroh ïa ki, oh, ki la jop, thap kti ïa ki. Hynrei phim kylli, kumno phi leh phi poi sha ka jingjop? Kumno phi la leh, kaei kaba ïarap ïa phi? Ngim ju kylli, hap pan jingmut na ki. Peit nuksa jong ki, kan ïalong, nga sngew ba kumta. Ngi don shibun ki nuksa, don shibun ki briew ba lah ban ai nuksa, ban hikai ïa ngi kumno poi sha kata kaba ngi mut, mut shisha. Ym shu mut, tang shu mut, kut tang shu mut, khlem leh shisha. Kaba bud, ngi long ha kane ka pyrthei, ym marwei, ngi don U Blei. Nga ai nuksa kum ka jingbud ïa U Blei, nga long, nga kwah ban buh nongbud ba pura jong U Blei, ba shisha. Hato nga pan jingïarap na U Blei? Blei, me la khot ïa nga ban long apostol jong me. Blei, me la khot ïa nga ban long nongbud jong me. Ïarap ïa nga. Jisu u la mad jingeh, u la shah pynshoi. Ha ka khyllipmat ba khadduh. Oh, lada ka lah ban, lada kane ka lah ban lait na nga, ai, ym ka mon jong nga, ka mon jong me. Te ka mon jong u ka long ban leh ka mon jong U Blei. Ka pan jingïarap na U Blei. Ha pan jingïarap na U Blei, pan la man la ka sngi, Blei ïarap ïa nga ban ïaineh ha kane ka jingmut shisha jong nga, ban pyndep ïa kane ka jingthmu jong nga, kane ka kam jong nga. Nga tharai ngi ïaklet ïa kane. Kaba bud, nga trei shitom. Ka jingtrei shitom ka sdang jah rngai na ngi. Shu trei malu mala, tang ban biang, kat ban biang, kat ban ïoh. Hap trei shitom. Ka jingtrei shitom ka ïarap ïa ngi ban jop ïa ka thong kaba ngi kwah. Te namar kata donkam ito. Donkam, don ka thong ba shai kdar, rai kut, ka mon kaba skhem, pan jingïarap na ki para briew, nangta pan jingïarap na U Blei, ba bud, donkam ki sap ki phong ba ngi don. Shibun ki sap ki phong ba don ha khmat jong ngi, ki lad, resources. Ïarap ïa ngi ban pyndep ïa kaei kaba ngi mut. Mut shisha. Lei shu mut kai, shu mut kai ta rymne shyntur, ta ka jabieng, ta kam no. Ta mut shisha, haba lad sawdong jong ngi don ki resources kiba ki lah ban pyndonkam ki jingaiei kaba U Blei u ïarap ïa ngi ha ka jingim ba man la ka sngi jong ngi. Bad ngi leh kumta shisha ka long ïa ngi kiba jop ïa kata kaba ngi mut. Ka nuksa jong ki briew nga la ong mynne, nga peit ïa ka nuksa jong ki briew. Te namar kata paralok baieit, kaei kaba nga kwah ban ong ha kane ka step, baroh ngi mut ïa kaba ngi mut. Kylli hato phi mut shisha? Hato phi trei shisha na ka bynta kane ba phi mut? Hato phi wad lad kumno ban ïoh ïa kane ka jingmut ba shisha jong phi? Ne phi shu mut? He, bun ki shu kut ta ka jingmut, ta ka jabieng. Te namar kata, da kane ka jinghikai kaba nga hikai kane, nga ban ong kane ka step, ngi dei ban hikai na U Jisu. U mut shisha, nga wan ban leh ka mon U Blei, long katba long, ngan phah la ka jong ka jingim. Da mut shisha. Bad u da pan jingïarap na U Blei. Ym ka mon jong nga, ka mon jong me, u duwai U Blei ha ka kper Gethsemane. Ngam leh kumta. Ha ka jingïaleh ngam jaw snam teng teng. Ha ka jingïaleh ngam syep. Ha ka jingïaleh bun jait ngam don kata. Te hap hikai na U Jisu, nuksa U Jisu hikai ïa ngi. Nangta pat de, ngi ba la rangbah, ba ngi ba la rangbah, ngi hap hikai ki barit jong ngi. Ba da mut shisha, peit, ngi dang shu sdang ka skul mynta la shi bnai ar bnai mo. Khynnah ki leit skul. Hato ki da mut shisha ba ki leit skul? Phi kmie kpa ba phah skul, hato phi da mut shisha ba ki leit skul, ba kin pass, kin leh bha, kin long briew man briew lashai, bun ki shu leit skul. Haba kut snem 10 bnai, fail. Peit, kim mut shisha. Bad ngi ba nang phah skul ïa ki, ngim mut shisha, ngim peit ba ki khreh kot, ngim peit ba ki ïoh ki lad ïarap ïa ki ban ba kin poi sha ka thong. Hooid, ngam len ïa kata, ngi leh, ngi phah tuition ïa ki kine ta, tang ba lehse kam pat biang. Nga buh kane ka jingkylli, hato ngi da mut shisha ba ngi phah skul ïa ki khun jong ngi? Ngi khynnah skul, hato ngi da mut shisha ba ngi leit skul naduh klas 1 haduh college, haduh university? Dei ngi shu leit, shu pyndem, ong phareng, while away time. Shu pynlut ïa ka por jong ngi. Kata kam long. Ha kane ka juk bym donkam don jam. Lada ki paralok ki jong ngi kim don ïa kane ka thong, ba da mut shisha ngin ym poi. We reach nowhere, ong phareng. We reach nowhere. Te namar kata, kane ka ban hikai na ka stem, ban hikai na kane ka jinghikai ba ngi da mut shisha ha ka jingim jong ngi, ban hikai ki barit jong ngi, sawdong jong ngi ki don. Ma ngi ba rangbah, ki kam ba ngi leh, da leh ngi da mut shisha, wat leh tang dep. He, ba sngewsih. Lada ngi sngewbha ba ka pyrthei jong ngi pyrthei malu mala. Shu pyndep malu mala. Just by the way. Namar ka routine type. Namar program ba la buh, nga dang pyndep. Kam dei kumta. Ngi pule gospel jong Ïoannis, lynnong 16:30. Jisu ong kawei ka jingong. Wat duh jingkyrmen. Kyrmen kynmaw ba la jop ïa ka pyrthei. La jop da ka jingïaleh. Ngi dei ban ïoh ïa kaei ba ngi mut shisha. Da ka jingïaleh. Naduh ka dohnud, naduh ka mynsiem. Ngi pan jingïarap na U Blei, pan jingïarap na ki para briew, donkam hap ïa ki sap ba U Blei u ai ïa ngi, bad kiwei kiwei ki resources ba don, ki natural, ki art, natural bad kiba long divine, ki jingïarap jong U Blei, khlem pep ngin poi sha ka thong. Te namar kata ko hynmen ko para, ko paralok baieit, nga kwah ban buh ine i jinghikai khyndiat ha khmat jong phi. To ngi da mut shisha, bad da trei shisha ban poi sha kaba ngi kwah. Ym da kumta ki shu kut, bun ki briew ki shu kut. La dep bun ki degree ba haduh ka kam ka jam ïoh. Balei? Kim mut shisha, kim trei shisha. Kim da hun, nga la hun, nga la pass, nga la hun, nga la pyndep, nga la hun, nga la jop. Kata ka dei ban long. Te namar kata nga duwai Blei ba U Blei u kyrkhu ïa ngi ba kano kano kam ba ngi mut, da mut shisha, wat kynran dien. Wat ngim dei ban long ki khawpud tang shu don jingeh. Kam dei ban long kumta, hap long kiba ïaleh. Ïaineh ka mynsiem ïeit Blei, ïeit briew, kata ka dei ban long ïa ngi ban poi shaduh ba kut ka thong jong ka jingim jong ngi. Namar kata to mut shisha, im shisha, leh shisha ïa kaei kaba ngi mut. To Blei uba la mang ïa ngi, uba la mut ïa ngi, u don ka plan na ka bynta jong ngi, ka plan jong u um kwah ba kan fail, ka plan jong u ka long ba kan long seisoh kumba u mut ïa ngi kumta. To Blei u kyrkhu ka doh ïa kane ka step jong ngi, Blei un ai ïa ngi ka jingaiei jong ngi. Ba kane ka step, kane ka taïew ka long ka taïew kumba ngi mut, kan wanrah jingkyrkhu ïa ngi. Ba ka wanrah jingkyrkhu ïa nga, ka wanrah jingkyrkhu ïa kito kiba im lang sahlang bad nga, bad ki im lang sahlang jong nga. Nga duwai na ka bynta jong phi ki paid U Blei, phi ki paralok ba ïeit ba ïasngap man la ka taïew, ka sngewbha duwai lem na ka bynta jong nga ba kane ka jinghikai niam ka long ïa nga ruh ngan ïaleh ban ïoh ïa kaei kaba nga mut, da mut shisha. To ngin duwai namar kata. Blei Trai Kynrad, khublei shibun na ka bynta kane ka step. Hikai niam kawei ka jingmut ban kam ha ka jingim jong ngi. Don bun kiei kiei ban leh. Bad bun sien ngin da mut shisha ïa ki. Shu mut naba sdang. Shiteng rta, shiteng por ngi la kut. Kynran dien noh. Ngim poi shaduh ba kut. Ngi sdang bha. Hynrei ngim kut, ngim poi pat sha ka jingkut ba bha. Te Blei, me ba long ka tynrai, me la sdang bha, me la leh haduh ba kut ka jingsdang jong me. Ïarap ïa ngi ki khun jong me. Ba kano kano ka jingmut, kano kano ka jingkwah jong ngi, kano kano ka jingrai jong ngi, ha ka imlang sahlang, la ka ïadei ha marwei, ïadei bad para briew, ngi da mut shisha ïa ka. Bad kata ka wanrah jingkyrkhu. Kyrkhu ïa baroh paralok ba ïeit, ba ïa ïoh bynta ha ka jingïaid niam, kyrkhu ïa nga ruh. Ngi pan ïa kane da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Kumba la long kaba nyngkong, kumjuh mynta bad barabor junom la junom. Amen. Trai u don ryngkat bad phi. Bad ka jingkyrkhu jong U Blei ba don bor baroh, U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid kan hiar halor jong phi. Khublei, U Blei u kyrkhu ïa phi.